hakani kapor kum ka balang presbyterian mauro ngi pediang sobai phi baro ki parabangej beet ki bedegi de khot jong ka balang mauro bat ki bedegi de khot jong ki weipat ki balang ndre ki bedon rengkat bat ngi hakani kapor no phai sngi shakani ka jingseng easter ngi pediang sobai phi bat ngi ai khuble phi baro haga kerteng ka bakor dor tam ka jong utrai bat unong penem jongi u Jesus Christ hakani ka sngi ka bangi rakhe ya ka jingmi pat jong utrai Jesus Christ naga jing yap naga jing tep unong job halo jongki baro ban ngi wan langkum ni ban mane ban shakri ublay to ublay undon rengkat ban ngi ne pendam aga jing duai au blay bok pau jangi bahabeneng ngi ai ngu yeme na ka benta ka ni ka por ka bame ai ngi bangila ban ni kendu langkum ni haga yeng ka bakhoj bat ka bakentang ka jong me ban mane ban shakri ban ai gi do no jangi shame ngi kerpat bemen don rekat bat ngi bat bemen yalam me yegi benta baro jong jing shakri ge jongi bakin long ki ba pediang hun akhmat jong me bakin long ge jing ker khumen se mengi yekine baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haga kerteng ke jong utrai bat unong penem jongi u Jesus Christ amen ngeni shakri yo blay da kabanger wailang ge jing ruai ka ba prapo san Baradian kene ke jingruai kat kum ke program ke bangila penbet ngakerpat ye wei ni ki dekhot committee balang jong ka balang jongi I Mr HP CM ba in sngop ha ban yalam mingi haga jing puli na ka ktien ke jong blay bat haga jing duai lami Jesus Christ menta hallelujah kasngi jing job tori sa hallelujah haga ding pna ulasha hallelujah jing rem jongi ban seus pa hallelujah ka jing ruai ka ba prapo san Jesus Christ menta Hallelujah, kasmi cheng chong turisa. Hallelujah, hakating na ulasha. Ching rem chong hi ban sils pa hallelujah ching ya ro tu yin ya wai hallelujah ya us imu Christu try hallelujah ubala shayam shajom hallelujah ban pen em ya nong pom hallelujah ki jing shi tom bulasha hallelujah ya ki pom chong gi uba hallelujah hapeng menta ulongs im hallelujah yukul mangel ki gus im hallelujah ya uple
iwai hallelujah kiching yaro bom tukun hallelujah pipadnenya roya hallelujah akun banen simbakun hallelujah. Hasua banduai ngan puli bat pensngo ya kaktiin ka bakhu ke jong blai ya ka bla pensyong norem na ka gospel kat kum markas kelenong ka bakhan rio ka dekat ka bah iwe rio shipo kat art ka sti pol skinong korin ka beningkong kelenong ka bakhat san dekat ke bawah wei ar sau at wei at puar bat kumjo nak stipol skinong rom kelenong baspo ke dekat ke bakat nyo onda lala kesabatan te kamari kenong mak dala bat kamari ke kemiu jakom bat kasalami kilatiet ikjing ubi bakin yo wan ban pensle yo tidang step hakasngin kong jong katayo kilawan sa katakajingtem hamar kabami kasngi kilay keren parlok hiti uban pentelun no yo mau yangi na kajingkang kajingtem te haba kilay jingo kilayu i balala pentelun no yo tau mau naba ulong ubakraw haba kilabesut ti hakata jingtem kilayu i samla wasyong skaman ubalakup ikijain di kabajinsur kila shifting ro uti ula ong haki wat shifting pi wat yu jisu banasret ya ubalasat narfna ula mipan umdan hangni hakmi kejaka hakaba kilayabu yau Kati kalalik yaitu hakita kibaladon lembat kat ba kidang sungsi bat yayang kiti haba kila yosngo bau dang im bat balala yu iru yu daka kimngai hadin kata lapau kawai pat kedur haki angun naki kat ba kiyat halakalenti syakari bri kiro kilalik no bat kilayatu hakita kibangsa ndai yakiru kimngai tenga pentip hapi ko para bangai ya kata ke gospel ya ke bang lailap hapi bat ya ka ba pila pidiang bat ka ba pi ya yang ro da ka ba on pin im ya piro lada pi bat scam ya ka ba kumno kaktien ngalailap happy lemda pilangai de no bat balatep yo bat balapini pat yo uro ha ka balai si kat ba kum ke jingtho namar kumba do brio la jia ke jingyam kumta do brio ro ke jia ke jingmi pat ya ki bayam namar kumba hau adam baro ki yap no kumta ro hau chris on pin im ya baro kumtate kata kejingai keja na kabasngo bat kata kabasngo deka ketien ublei ken do ublei kerku haba puli bat persngo ni kapo ya ka ketien ka bakhu pajong do ni pendem hari jing doi au blei ukpa jongi ubahabreng
ngai ngo yami hagani kapor namar melapinyo sa sisien pat hangi ya uni usnam hajar arpui ya kabangin yo ya kaban syakri yami hagani ke yeng ke bakentang ke jomi usnam jong hajar arpo ulalai no sebab jukut habak ngim syam na yo ya kaban rakhi kamtam ya kasing Good Friday bat ke Easter Sunday lembat kiwei pat kijia seng kerpang jong ke balang hoi atra ngitip ro bagi dei kisni jong ke jing hakaba mengi kum ki parbangai nya syam bat nya kendo ha ke jing im ke jongi wat hakum kanika poro au play gidon kistet hakari jongi hi kibem syam na yo lese yakalat ban rakhi yakani ke Easter Sunday hakum kanika por bat hakiri jong ke perthai hidu kumjo namar ke jingpang jong kane ka kham kelas dang banwan sesisen pat bantap ikari bat ke jai ben reu hi baharo ka wei hoit atrai ni iro ka hakum kini ki por wat hakari ke jong hidu kumjo kidon ki balang hakabaki kilong kime kibla no kakerta ke jongki lembat ki kun rit kim syam na yo e kalahat ke ban syakri yame hakum kani kasni rei au blai wat laki don hakano kano ke bentah bat karukom jong ke jingim ke jongki wan nom ino yaki dalai leiro ahe bau min sem bakhu jong me ulong rem lengkat lembat ki hakum kani kasni bahaba ki don haki yeng kisam ki jongki kinyo ay kaban rakhi ya kani kasni jong ke jimi pat ha jingim ke jongki ke bakanja min sem aho blay mengi pan idan hakaye ke jong me hakum kani ka por bat syakri ya me ngidap da ke jingmen bar ke jing sngomu ya me namar ke jingker ku ki jong me mem chamna ahi ka ta jingpang kat hado bangim yo ya ban kiu hakaye ke jong me ngidap tang da ke jing so men bar ke jing songu hado kata aho blay to ai baki ai ke baro habangi wan hakaye ke jong me pan syakri ya me kana omlong atai tang kata jing syakri ban pendap rukam haki ai benta jong ke jingim ke jongi lesengi wan hayeng jong me tahum kini kisngi ke bakerpang kisngi jong ke jing rakhi jongi ye ke Good Friday lane ke Easter Sunday wan nam sha atrai banang ne sakhwan ba ke jingim jongi ke ke jing syakri jongi tangkum hekini kisngi dai baka jingim ke jongi kan pen krea ban syakri ya me kat baka jingim jongi ke dangsa hagani ke slah jong kan ke perthai ngiem hakini ke sni ke jing bar ke jing jar ki bahadu kata teng mengikum kibre ngiem soto bat syam phang kum nong in yan ngiem hagani ke perthai bon sin kum kibre ngi perkhat yale de bangilale ki pop ki bakrau tam hadu kata ke jingim ke jongi ngim la ai ban kiu skayeng ke bakentang ke jong me nama ke jing ban kia jong tau mau betapi ke jingim ke jongi isnai au blai ban pentulun yu tau mau bakai ke jingim ke jongi badai ke ban ngin pentamai pat ke jingim ke jongi bangin ya je kelenti kat kum kaman ke bakut ke jong me au blai ni da ai ngo ke jing pulei ke tin ke jong me ke bang ya sno ke ni ke por ke ba pen kan mau yang ye ki lai ngot ki long ki me ki ba dai panuat ya me bar ki balai ban sle ke umpenyang da bar ki jingi ubi hoi da ke jing kmi linti bagini syam ban mi ha kata ke jing tam ki de tho khana ki kren hapleng jongki mano ban pentulun yu tau mau ndai ha bakla poi hang ta ki syam bau tau mau la pentulun no hoi kila siap teng kum ki breu bernama kum ki breu ngi i au blai u eu ban de selum jin tam hapleng jong jing sai jong stem barang isyatiah dari maki ataki lek nang sakata cintam banai wahat yame dari kim syamla syam yame ki syam penbani uai usamla wapang kajan jin surga bali atrai baru hayaki ujisu ulami pan au blai to ya rab yangi bangin ngai gani kecing sisa oh kisenran ke badan hak por habalale ya tu haki kim syam langai dasisa tad hadu pakinai i atrai ke dinjat hakikti ke jongki ya dien jong ke jing sa narpna jing dung jong uprek
Au boleh wanam sya ingi bangin long kum kita gisenran war kilaya syam ya mekim ngen atrai mangingim pat ya syam bande ngim pat yo iya men dai to ai atrai bagaktien ke jo meda ka bagya ngau ya ka ngin ngai da sisa atrai bamelami pan nak jingtep au boleh ngiduai hakman jo me au boleh mamen isn ai ban ya lam yangi isn ai giyeng kisam jongi ki para bengai jongi ke badan hakabalang lambar hiwe ki balang ro baginang yo ai ka jing im ka bakin jamin sem ka batmai baling bajong unius nam arajar apue ken yo ai ka jing sem min sem ka batmai ban pentamai ka jing im jongki bagin mi pan atrai nagi ai ki jong kan ka perthai bat ya ka bagin im ka jing im ka batmai ka bapen ngobhai ame au ble mi yangi kumni kumbangilong ngilong tang ki brio ki baduna ki badap tang gijing bakla sudah gajing em ke jongi deng deng ya ka ka basniu yang ka babat ka babagi yang ka basniu atrai baba ngem tem ngem champang ruem so bahai ka ban ai ka jing star yang gi baro khot au blei kanang ya ka bangin long ki brio ki basyam ya ka jing snobha hakmat jongmi au blei ayungin ong hakum kani kapor Iwan akan kapor ban syakri yame batang yame hi ban ngidap da kajing sungu sudah au blai mi iya ka jong ka balang hukum kan kapor atrai kan hab ya ban lek ban play commission rasai kasni atrai sati sa paham jula au blai yin mi kumki khat jong ka ba kumti balang ban sati ban ya lek ban play ya kata ka school mission au boleh ingin tep ayu kanja kelinti yat ke jongi ban poisa thi ayu ngin ya siama kajing kendo jongi berti brio hang thi atai ngi IT hame au boleh ya kebamen pertama ngi lem bajang kani kajing mi pat ke jong me atai bangin long kajing sai ki wei pat ki badon hak thi ka jaka kadang bagin yo ya kajing penim ke jong me dau Jesus Christ atai ubalayap halor ka ding pra bat ubala mi pat au boleh hagan ngapor atrai ngiwan hakamat jome ban kerpahar ye me ba men long kalam baru syakri jome i pastor i balawan banyak sam ke kubur hapedeng jongi au boleh ato ai baki ai baro ken ban mi na kasentur ke jongu atrai kan long atrai kaktien ke batu na haki donut ke jongi ban pen skemi ke jinget ke jongi au boleh kumki kristan bangin ngai ba melami pan na ke jingtam bat ka jing em jongi ha ka jing em ka bakin jam semro ngin mi pan na ki basniu bat ngin long ki breu ki ba em ka jing em ka bat mai ayu ngin ong hakmat jong mi awri a to ker ku lang ngi baro kam tam mi ka ba puli ka ktin ka jong mi ai ba ka ktin ka jong mi kan long ka jing bam ka bante ka jing em ka bakin jam sem ka jongi ker ku atrai sa si sen pat ya ka por ka brang sa jong ka jing syakri jongi namari kini baro ngapan ngangu adem ngakot kepat ro haka kerteng ke jong Jesus Kristus bau trai ubayap bat balami pat nak jingdap mentah bat ciki ata baro amen ngi penpau ke jing songo ye Mr. HPCM iblai lamingi haga jing pule na kaktien ke jong blay ba ke jing duai ublay nang kerkhu ye phi ba ke jing syakri ke jong phi ki para bangit beet kalong ka kamram jonga ban penken mau bagi kendon bagabu ko sarkar habay lumlang jakapat ba kidang ne ti kumto syapang ki mas karukom syong karukom sakti tingin ne persangkat bala bangin bat eki ki para bangit ki badana ka benta ba shalor ki meni kumjur mapi ki badana ka benta ka syapo ya kani ka porpat ngi dokumen ba watlang imla ban yo e ka kwaya chongka jingseng samla baro ndingi dokumen ba nagalyang ka kwaya kilapan kre ya ka jingruai na ka female voice bad nga khot iki kani ka por bakin ai kani ka jingruai kerpang ka jingruai easter bar hadin kata nga kerpat ya ki ashas kinang pan kre ya ki jingai ngo ban daladep ka jingruai bakin snobha ban wan lam no shani shakmat ban nga kerpat ya i teman besan Dr. Olamare bain snobha ban shime kani ka pulpit ban pen getang ya ki jingai ngo bar hadin kata kerpat bangin sayo sngono ya kijing penbena jong kabalang kijing ruai kerpang kijing duai jing aingo bat kijing penbena
hasni balay ula jo yaki borjom kapon kajing yaw hakas ni balay ula jok tiaw utray borkas ng unong pinim kalong jing nyayani dakajing sils pahalom galbari lapin san kipok chongi halor jong kading na dajing it ugloy ben im a hangta ula jo yaki borjom kapon kajing yaw hakas ni balay ula jok tiaw utray Jing pen imba bom chukun kami na kalbari lasat kut kipok chungi ha kalbari kajing it baklaen o kayay tut yay shlay da kajing sius pa ukun ba it uglay ula job yaki borjom kapon kajing yaw hakas ni balay ula job tiaw utray kajing yaw hakas ni balay ula job tiaw utray Jangan diwai. Ko kpa jangi baha beneng. Ngi ai ngui me ko kenrat. Me ai ni kelat ko trai ban syakri ban mane me ko trai lang me kapor no pai sni. Ngi ai ngui me ko kenrat me pediang yang i kembangi long atrai. Nama malong blay badon bor barok. Ngisko buram kain ko trai ban syakri ban mane ma blay. Nama malong blay nong bu nong tau. Melaban penlong ko trai ke baro ke bangila ban yo i de ki khmat breu. Bat ki bangila ban yo i de ke jinga ja trai. Mela penlong ya ke sngi ubnai ki khlor hasahit beneng ko trai ban ai ke jing syai ka ke pertai. Mela penlong ken ko trai ya kereng kau ba ki jing dap ker hai ki jongka ko trai. Lang ba ki jing thong jing tap ki so ki pai ki sentiu ki skut. Ban pen itnat ban su sing ko trai ya kan ka khandau ka bangi im. Ablay mela penlong ko trai ya ki jing thau ki ba im baro ki ba don apo ki umba jong ki duriau. Ki wa ba ki wa rit ablay ki ban long ka jing bam ker hai na ka batau khon ben reu ya ba mela thau trai. Anong peniming ai ngui me ko kenrat. Mela thau rungi ki breu de ka ti blay ki jong ma. Mat ka long ka mon blay jong me ko trai bangin syakri ngin mane me a trai. Ngi don manta ne ka ying ka ba kentang ki jong me a trai. Man le ka mon jong me.
ban syakri ban maneme ko trai ban yaro ban penon borom ya kerteng ke cama trai namar malong blay badon bor baro kham tam ko trai ngai ngui me ko kenrat ya kajing krau kajing I cama blay ya kajing mayan ga bakan ya blay kajing I cama ko trai ga kajing isnai cama namar malong blay jong kajing I blay jong kajing isnai Ublay jong kajing map ay ukon benreu bapop sitolup ke pertai melepen jalat ko trai ban ai ngia kena kesengi ke bekentang haba melai no yelo kon belakha marway ya trai ban sha ya kading pna ko trai ban ba ya kading pna jong kajing penem haloru lum kalbari kading pna jong kajing pelai ko trai yang ina kapop kajing tem rau hakapop Kading pna jong kajing kermen ko trai ya kajing ema perthai kajing ema ko trai ha kajing bam ju kodro kading pna jong kajing kermen ko trai ha preng ke perthai ke badu jing kermen ke perthai ke basnyo ha trai ka puram bat kajing kalong ema trai nama kajing I ba kajame ko trai ngi don hang ne ko trai ban pen pau ko trai kajing I chong ma ngi don hang ne ko trai ban ai ngui me ko kan rat Melapli yang isin pada kalat kelanti lang bau kun jema blay kelanti lang ba kelanti syakal bari kelanti kepada kasnam kun blay aban long kajing penyasuk yang ikibreu ke bapop mau blay bahok namar mauhi ko tau long kelanti kajing embat kajing sisa nong plembe nong mana ke poru nong mengi pai syame Nama malau blay utrai utanrai kejengkar ku baro atrai nong primbi. Napdeng kita kejengkar ku kunyok diang nak kerti kebespun jong me atrai. Iwan hajan jong me ko trai ban ai ngu me ko trai. Leng bagini si ai ngu syakakam ke jong me. Atrai ingi duai ko trai seban ker ku pen kentang yaki. Bakin long ke bakrau ko trai nak kebantar kerteng ke jong me. Bakin man kerhai ken roy kerhai ko trai basyano syano ka balang ka bandan ka miki ko trai kalong nak benda ka borom joma blay balong utrai kli jang ka balang isnai ko kan radi ka wei boy ka kti ka balya no chakam joma blay trai nong prembit kar khu ki kam ki jing trai jang ko trai hongi tuaru ablay bagi ki wei pat ki khon joma ko trai lese ki bam dan a ko ta kalat kelanti lam ka por bana chakam joma Andrai hakaya kepada yang hun sama kotrai, kelaban yasno tilang kotrai, ban cekri yemelang bakjingai. Ablai duai nong prembe nama kata, habangi kner lekikti ban ais ka kam joma ablai. Isnai kotrai ngin ai kita nuot ki mensim kitongi, ngin ai ka jingim jangi kotrai ka long renyang jangi ablai. Bagai kai baro kmin le kotrai ka long, naga banda ukris bat ka balang. Gerku ko trai ko pe ke man sim ke bakodor ngim magis ngi ke ba ke batan ki por ke jing dok ke jing kerdu ke ban khia ke jing khoslai ke jing jinjar trai an rais nei ko kan rad habang syakri me ko rangin yo mat ya ke jing suk ke jing kemen ke jablai hapok donut jangi Gerku ko trai ngi habas tang shipang por in chas ko ri ka tin chong melamo syakri me nong prembe jis nei ko kan rad ban pendab ki donut ki man sim yang ina man sim ba ko ke jing start ka bor ke jing champang chome in yo ma dia ka bor ka tin chome ko trai nginang la man ya chfrang kum ki khon ki chome ko trai ya ki be mala sus pa ken ko trai da ka dor ba kasnam khon chome ya ka bala pan mi halorulum kalbari Ablai kerkul bjong syakri ko trai pastor ye be melawan rap denjing ko trai isai ko kanrad ban pen sle bjong syakri no man sim ba ko chme ke barok men yos ngau ko trai no syakri jome ko trai kalong ka sur sawa ka kubor istar ka wan ka jing isnai jome ko trai ban pen dap ke man sim ki jong ablai shimti ko trai ka por badang sa ngi buti ti blai jome Maaf ko tak pop jing ina baik ni pan ngi dem tengu ji sunang prembe. Amen.
ki jing penbena ki long kumdi ka jing sing samla jong ka balang kan penlong ye ka jing sing Easter menta ka jan mien ka program ka long kumdi nriu bji don riu siteng ki jing rai pen hemen sim habo ka jing lam ki dikot ka choir jong ka jing sing samla nriu siteng ka jing sing pajba Banilam ye kijing seng da chairman kijing seng samla Mr. B. Wardjiri, nongilam jingwai Mr. Henry Wardjiri, organist Ms. Karin Nongrum, nong police dang badwai Mr. Jubil Born Wanyang, kijing penbra kijing lum jing aingo, nang ta kijing wai kerpang ke group song hapo kijing elam imes Easter Emika Karsano. Bari nong keren agni kijing seng ilong irabren pensyong dor kie mauleng. Kijing seng samla kaya wer yengi kum kabalang banya senran lem yeki bad bani don rengkat hagate kijing seng. Ki program jing seng jong kabalang mendagati yo la syai kejan miet Simon di kabalong kasining kong beningkong jong benai April hagapor nyo biji ngin yo ye kijing seng dwai sedang benai ban revival nong pulis sedang badwai Mr. Bishar Langwarjri hagamit balang nyo tering ngin yo ye kijing kren pli ye ke theme jong gani ka quarter ka baong kijing don ki bange how Chris ban kren ye gani ka theme dai teman mesan jongi teman mesan PS Karnior nong pulis sedang badwai in long Mrs. P. Maupniang. Hagamit sinsa jan don kejing seng duai banilam magaba pulis sedang badwai in long Mrs. Mapisa lingdo nong pure. Bad kamat jing duai kalong nagabanta ke KGP Assembly. Hagani kising try kabanwan khatway tering hagapor shibaji mensingi inong kren hagabalang ilong Irreverend B.R. Karnior ibalong way ni pastor jong Kapun Muri district. Kubli shibon ye itemen mesan sekretari nakabenta ki jing penbena ngi penpau ke jing songo ru ya ki baledon bentah ke jing lum jing jing aingo bari itemen besan Dr. Olamare ibala pengentai ki jing aingo ubleu nang kerkhu ye phi bat ke jing shakri ka koridor ke jong phi bat ngi penpau ke jing songo ya ka female voice jong ka choir jong ka jing seng samla nagabenta ka tuka jing ruai ka bapila ay pedeng jongi kala long ka jing kerku kala long ka buram ya ublay bat kala long ka jing taymen sim yangi ublay to nang kerku ya ka jing shakri ka jong phi ki prabangit be et hagani ka por nga so kemen ban pediang ha ka pulpit ka jongi bat ban penitho ye pastori jongi Reverend T Kongji ibolong uway ni ki pastor rangba jong ka KGP Synod mi ngi ibala julong teng u sketri jong ka Synod Ti mentai pastor ilong u pastor in charge jong ka Maukria district kabadon hakalenti nang ni siya tay siya mauplang kabadon hapo ka Melim Presbytery bari pastor isyong isa yen kasem ka jong ikadon hangte ka snong umpling ti pastor T Kongji ngi sngo burom ba pila pelat laga jong kapor bandon rekat bat ngi hakani ka GSeng Easter ngi IFP ka por ka bakelut na ka pulpit ka jongi ban besar nagakhtien ke jong blay ti kum ke jing pentip phi pastor ngi don kum ni hang ni ka bentak ba shalor jong ke yeng mani ki don ro ki para bangai ki ba shong ha ka bentak ba shapo jong ke yeng mani ki ba pet ki ba khmi leng ba ki te ki kor ki bor jong ke juk ba menta ban daladap ke ni ke jing seng shibet in supply ru ha ka YouTube channel jong ke balang naga bentak ki to ki bamla ban wan jing seng bat naga bentak ki wei pat ru ki ba pet ki ba khmi ye ki ni ki jing seng apo ka balang ke jongi Ubleun kerkhui fi pastor ha ka jing besar ya ka ktien ke jong u I pastor iwan marwe ke ni ke sngi but ngi ai ka por ka kelut I ba in shim ya ka benta jing besar ktien blai but shwa ngini osngoi ko khubo na ktien ke jong blai tu ngini so lang ki sur ke jong I ban ruai ke jing ruai ka ba prap ho kan dai hallelujah hallelujah la ki jing ya ro penjam Shau belai dekat jing komen ya jing job of latam. Bauta belasya hau dieng bat hapok kendo labetep. Jesus Christ us im kaburam ulami pat na jing tem. Ka jing ruai ka ba prapo kendai.
Hallelujah, hallelujah. Lucky Jing ya Robin Jam. Sha Uplay, da ka Jing Kumen, ya Jing Tom ba Pelatam. Pa utam la sha uting ban ha poken do lam tem Jesu Christ us im kaburam ulami banna jing tem Islami Bat kum soneng kong chong kim ri chong kim bapar hakabu rom onda unwan umba ulan kular tiki sempo xiar kaching on kin sa pernat klem dasem daching pun bajam katuroi kin sami lun daching tem hallelujah hallelujah urom ya ublei hakli hallelujah hallelujah dakache jom ulami hallelujah ya umensi tungin temda ai ngulung hallelujah la lai ngon batang uwei shabam juko I pastor Jongi I balong chairman akan kapor kita men masan ki balong ki nong sarai jong ka balang Jongi ki khat jong ka komiti balang ki long kme ki long pa ki kun samla bat ki kun hep ki barin nagaliang jonga akan kapor nga ai ku blai Easter Sunday naga benta jong pi barok haga keteng ka bajop ka jong turai baru nong pen im jongi u Jesus Christ nga pen pau ka jing sngeungu naga benta jong pi kum ka balang lengba jongi pastor in charge haga ba pilasanya ya kan ka benta haga ka sngi ka ba kerpang kabangarungan yo bansa krilang yau blei batpi kum kabalang hang ni hamau roh atungi ya pendam maka jing tuai ublei bok pa jongi ba benang ngi ai ngu na ka benta jong me ban ngi ai ngu ru atrai na ka benta kan ka sngi ka ba krau ka sngi ka jing job thiau jong me ya ka bor jong ka pom bar ka bor jong ka jing yam ka balong ru atrai ka jing job jongi ki bangai amen i duai ka bame man ya ram ya ka ban ku na ka benta jongi bangi nang la ban jang scam bat me kat bangi dangsa hasla jong ka ne ka pertai kerku ya la ka jong ka balang hang ni nadu ki nong sarai hadu ki para bangat bat ki rempai jing kristan barok
kerku ya ki wei pat ki balang. Halaki jong ki jaka ki baki ki dan. Kerkura turai ke kubor ke tin jong me. Kaban pen sngau ha kene kapor. Ya rap aturai ke nalong ke kubor. Kaba ai ka jing mentoy. Naga benta jong i barok ki baya sngau ya ka. Sngau de bangu ya ka jing duai. Haga keteng ka jong turai bu nong pen im jong i Jesus Christ. Amen. Ka kubor na tin ka jong ublay. Kadai na katu ka ju ka benta. Ka bala pulis dang na du ka basdang. Ka gospel kat ku Marcos. Ka lenong ka bakhat riu. Kat khot ka balai. Ngan puli tang ka benta na katu kat khot ka balai. Tang itui bentai ba ong uai. Uban pentelun no yau mau yangi. Pi kan ne kadai ka jingkeli ka bakrau hadu kata-kata. Ka balakeli daki kato kat ningut kilong keme hadin jong ka sngi sabaton. Kaktin jong blai ke yatu bahadin ka jingjap ka bas ngau trim. Kajong turai pada undang penim jongi uji sukres. Ka Mary nong Magdala. Ka Mary ka keme jong Jacob. Bat ka Solomon. Ki baladu tiak. Ki baladu dem. Habaki perkat kuslai. Siapang ka jingyap. Ka bas ngau sekai. Kajong turai. Halo jong kading pena. Pi kading ka jong blai ka ong ba. Kine kilong me kilayatit. Ya ka jing ubi ka ba kordor. Bat ka ba remdor. Naga bentaban pensle yau turai. Dang step perngap. Ulukas padu ong dang syai berngut. Kilayami ban lai sya ka jing tep ka jong turai. Ban lai penslek ya da ka jing slek ka ba kordor. Bat ka ba remdor. Tenrei kat baki dang ya halenti ban lai sya jing tem. Ki bun jing mut bat ki bun jing perkat aka baki ki perkat ya mau. Haboro sente ka jing ya halenti jong ki perkat yau mau ubarat ba ubalaban ha ka jing tep ka jong turai. Pi namad ba kine kino ya le persya yau turai. Kikin mau biang-biang ya kaktin ka bau ong bahaka sngi ka balai un mi pat. Dai halor kata ka nong rim haka baki ki ngai ba un nom la ban mi pat. Hinrai ki septing yo baki senran. Kinai sim no ya ka med jong u yo bakin penbena. Baula mi pat. Dai halo jong kata kanong rim baki lasil kila pen scam ba ya ka jing tep. Da u mau ubarat ba. Badai uta u mau. Ubala pen bun jing mud jing perkat. Naka bentakin ki long keme. Gibak wa ban lej ban rung hat leu jing tep ban penslek yau turai. Badai hang ne habaki perkat yau tau mau. Kum nun yo ban rung hapot leu jing tep. Kum nun le yau neu mau. Dai na kata kadau ki ong ya kan dikatinu uban pentelun no yau mau yangi. Lane manu ban yarab lem ban pentelun no yau mau. Kenapa ngin yo ban rung hat leu jing tep ban penslek dakan deka jing slek ka ba gordor yau turai. Hapdeng ka jing kuslai bar ka jing bon jing mud jing berkat hakata ka jing ya lenti jongki. Anda bakila boy
haka jingtap jong utrai kisem penban baya umau lada pentelun la pentelun no yau tau mau lada pentelun hang tada ka jing lengo ka bakrau gila ban keli sada ka wei pat ka jing keli ka wei ka jing keli ki ong u ei u bala pentelun mentah kila ban keli saka wei pa ka jing keli bat kata kalong manu lane u ei u bala pentelun no yau mau kalong sisa ka jing kendit ka bakrau na ka benta jongki bawat u mau u barat ba ulah telun no haka bakum kata kapor la pendap yaki mdei satia tangda ka jing kemen hinrei ki siap ting ru kumno kane kala banlong haba kila rung hapo jongka treu jingtep kumbala pule na duka basdang kisem penban yau samla ong Marcos ubasyong sakaliang kamon ubakup ya katuka jankup jensur kabale ya uneru kila ban septing oh kila ban mudur yok dai penban une ubala pentelun no yau mau hinrei uneu bayo i ya kado nud jong ki long keme uong penban wat siap ting piwat yau jisu ubana nasaret yau balasa narpna don su hang ne ulami pat na tau ong pet lane kemi hakato ka jaka ka blabu ya ka med jong u don su kilayami nang ta da ka jing ngau ping da ka jing ngau siap ting kini ki long keme ki bareu play mentaki ngau tu sai kedar bakadai ka bor ka jong play ka bala pentelun no yau mau haka bau jisu ulami pat ula job bat uim hang ning yo i bala pentelun no yau mau jong ka jing khang lat bau trai jisu un mi pat naka jingtap haka sngi ka balai la pentelun no yau mau jong ki jing bisni ki jing pihun mau jong ka bor ka baken japertai mau jong ki nong sun ki bamut ban penjot bat ban pendu no ya ka bor ka jong ublei ki nong sun usoitan bat ki bor jong ka pop ki mudur baka bor ka jong ublei kalakut hapo thleu jingtap haka bamaki ki layu roi yaka hendrai la pentelun no yau mau kimla ban jeng persya hakmat ka bor ka jong ublei sep ei jingtap ki ap sep ei ka jing son syap jing yap kamla ban bat yu mau bakhang karat utrai jonga ong unong wai siam sim ka wei pat nyapet yau neu mau pi ki don si bon setap ki mau ki baban kia ya ka jing im umau jong ka jing pang bat ka jing sitom uba pen kuslai uba pen kia ya ka mensem yikin mau ya ka tu ka kentai ka bapang misnam khat as nem lenter hadukan no neu mau jong ka jing pang ji sitom uban kia ya ka berkat ki para bangai yalade marwai subuh mentai tiak pang ha hospital subuh tiak atayau lene lai tayau ban sakaduk bat ka kerdu nang ta na lor kata ki ei ki baram ka bai hospital ru ka dei ka baram nama baki ei ki baram sudah hang tangin ngeu tu baka mensem ka tang
kamen sem kakia ngalaman halaka jong kaying pi idon ikan jongi ibala supang lenter jandap arsnem isurung sumi na hospital mi na hospital katu kat ne benai rung biang kumta si kumta haka bakum kata kapor kum kayeng is ngau tu bah bau mau uban kia ya kajing im dai hang neu debit uong ya kene kaktin ya kajing ngem jong ngawong lapen kela kumbada kajing rang rengkiang jong kalayur pi hadu kata kapen terkong bat kapen kia ya ka mensim jongin Uwei pat udai umau, jong kajing duk, kajing kerdu, kajing tengan, berkajing seliang. Kiai barok, kilong kibarem sudah, nayak ren, ya kibarus pak mon. Pai sekibaduk, bar kibar kerdu. Pitrei kat patrei mdap mbiang, emla ban pendap mbiang, ya kajing, ya kasem, ya kikun kikti. Umau uban kia hakajing im. Uwei pad umau uba pen ketang uba pen pai ya kamen sim jongi kala ban long namar bangi du no ya kiba kiba ton jongi hakapor kaba msem la poi perkat. Utau mau uban upen ketang ya kamen sim kumbakin lagi long kemeru ki ketang kamen sim habala sula jubor yau trai ubaki la sim jubor ya kajing im jong uwei padu mau ubom don jing map laki long kibarit ne kibakrau kibaduk ne kibareus pa kibastat ne kibabit baru tahu deh mau jong kapop ubasar na panglin bantel liat ban penjot ya kajing im dei hang ne upor ong upor ngau breu ubala not kop manuban pelaj yang nakan neka met jong kajing yap kabala ban kia yang Udai mau jong kapop, uba pen kordit, uba pen jenjar ya kamen sim, bat uba tap ban penjap lu. Dei mau jong kapop, uba la dungak, yau Judas Iskariot, hadu bau poi, hau deng pasi. Kak den ka jong blei ka ong ulej den, yala den. Debit ru habala ban kia ya dau mau jong kapop ulen nyaru ong kis jonga kila sron kila terkong hoi kapop kapen sron kapen terkong warga kis jongi nang tau neu mau jong kapop uban kia warga utrai jongi Jesus Christ hakakber hagas samane uleng upi sajur kamen sim kas jong uong kak ten jong blay kalang kum kas nam ko pawong lada don lat ai bakan nega kuri kan like no nanga ka kuri ka bala pendap da ka jing tang jong ka pop jong ka pertei ka bau dei bandi kuri tang tam ngadi bapin lai nadu jong uneu mau uban kia ya kajing im jongi kumbau ban kia ya kitu ki long keme ki balaj ban pensle yau trai ha ulum jing tem uban kia ya kajing im jongi kawai pat kabenta kapan ya pet ang ne kalong utrai ula ban pentelun yau mau
uban pentelun yau mau uba pendap yang i tanda kajing bisni da kajing pihun kumki rangba leng do umau uba pendap tanda kajing iben bar kajing nyau ben yaki weipat umau uba pendap tanda kajing tok kajing sukor kajing kwa lalot kumujudas Isgariot umau upa kadum bangin yoi bat ngej hakabor kajong ublay umau ubak penkriat no ya kajing jongi ban syakri yau blay umau jongki jingi kai ki babakla uba pentlot no ya kajing ngej bat ubat tap ban penjot ya kabalang Pigi balang jongi hakis nem ki balai no kidon ki bapat kidon ki bapra kidon ki ba ya kurmar tanah kadau ba klaimbor ginong hikai ki babakla deng tagi kun jong kabalang kim ngapsu ya ki pastor kim ngapsu ya ki temen masan kim ngapsu ya ki khot jong ka komiti balang namar ba umau jong ki nong hikai bakla jong ki nong hikai babakla ki kam klain bor Hinrei day tangka bor utrai ubala mi pan nakajing tep ubala ban penjem baru ubala ban pentelun no yau mau uba ban kia hakajing im jongi udebit ubas ngeu tu ya ka bor ka jong blay uang bread ya ki jingkit jong pi halor jong turai te un Krisyan yapi bat un omsa ban penki yau bahok lanuru undong wai sem ubak wa hir ban lait nau mau jong kapop uba ban kia bar uba penbit ngit ya kajing im uong ko kenrat ngakwa bamen penkia yanga men syong hagadon nu jonga ban penbang pendu ki blay barok penmi dakabor nang saj yanga jisu nganle kum kayor namar kata ka jimi pat jong trai kalong kabor ban pentelun no yau mau jong ki jing kuslai ki baban kia yangi hoi ula ban weng no yau mau uba penjenjar naka benta jongi kagentei ka bapang mi isnam kat asnem dai ndah bakalayo ban ta yakir miang jong ka jankup ka jong trai haka bala weng lut yau mau baban kia haka jing im jong ka laweng baro ki mau ki baban kia naka benta jong ka kamat ya ka jing suk bat ka jing kemen ka jing mi pat ka jong trai ka weng no yau mau ubaban kia ya ki senran jong trai da ka jing septing bat da ka jing kyu ya ka jing klain bor jong ki nong sun ki balaken teu jubor ya ka jing im ka jong trai halo jong ka deng pna haka baki mi nang ta da ka jing ngau slur ki pla bat ki yalap ya ka kedeng ka jong trai namar kata ka jing mi pat jong trai ka penyo angi ya ka bor ya ka jing slur ya ka jing germen ya ka jing ngau skem haka jing ngajongi haka bangila banjat haka jing im ka batmai piu poru ong kumbala penmipat yau Krishna kibayap daka burom jong pa bamangiru ngin yoyat haka jing temai jong ka jing im nang ta susu ong lada yau Kris om siam la penmipat na kibayap ka jinget bar ka jingelap jong ya ka gospel kalong ka bale no Handreu Jisu ulami pat
kajinget jongi ka im, kajinya lap jongi, jaga gospel kamlong kabale no ei. Pingi kin mau, kumbala pen kin mau habala pule na du kabasdang. Ngikin mau ya kitoki arngut kibreu. Haden kajing yap kajong trai mo. Kitoki arngut kibreu ki ayat lenti saka wei ka snong rit ka bagi kot Emmaus. Ka baka jing jengai jong ka kalong tang kumba framai naka nong ba Jerusalem. Gine arngut wei sendang wei kan thai mo. Gine arngut kia keren bat kia thu kana benom si benom. Siapang ka jing jia ka pas ngau sekai ka bala jia haka nong ba Jerusalem. Haka bala le ben la le sat la sakna pna yau breu ubahok ubreu uba lui lui ubreu ubom don dau ei ruem. Kat ba ki daya keren kumne wei padu breu ba kim itu wan ya rengkat bati. Une padu breu ong kumne tau breu pan uong ki ei kita ki jingjia ki ba pia keren margeliang. Wong ngam tibat ngam ngau thu wong. Gine ki arngut te kilas ngau si ya kata ka jing keren jong u. Ong u lupas dai tang mameu nong wei. Ha Jerusalem u bom tip ei ruem ya ka jing jia ka bas ngau trem ka ba jia hanong ba Jerusalem. Dai ta mame pelang bom tip marwei. Teu tahu breu padu ong ki ei kita ki jing jiao. Hang ta kini ki breu sedang ban ya tu ya u siapang u Jisu u bana Nazaret u no ya tu lupa ba krau hak mat jong blei andai kumno ki rang ba leng do ki nong sensyar ki rai ki penrem ki saknal na ya u. Haka jing sisa ki ong ngikir men baun long unong Zeus pa jong ki Isa. Nang ta ki ong pleng ki ong menta ka deka sni ka balai. Nadu balasa narpna ya u. Bat kalong ka ei ka ba pen ken ditret haba ki kentei lan ki long me ki balai bej at leu jing tap ki sem pen ban ba don su hang ta. Ki keren nakata ka rukom ka pa penlengo wat yau tau breu ubaya yat rengkat bati. Nang ta ki ong tip uneu breu uyap neu im. Tendrai ki ong ki long me te ki ong bau ne ubreu uim mo. Ki ong ma ki long me ki ong bau ne ubreu im dai bau yap. Utau breu padu ong api ki bamut bakla bat ki basanti ka donut ya ka ban nget ya ki ei ki balakren da ki no ya tu lupa kalong ka badai ken yau kris baun sya ya ki ei bat baun lej ban besut sya ka burom ka jong pa pi uneu breu usdang ban ya tu kana ban ya tu aki mo nadu Moses hadu kinong ya tu lupa hakabaya dai sapang ya ladi handai kini ki arngut kim sgau tu bat kim sempang ei ruem hakabakum kata kapor ki poin ajan jong tai snong rit uneu breu pat uteu kumba un lejing lej kam jingai handai kini ki arngut ki kerpad ya ubau dai ban sa med no namar ba kalamet. Kumta uru samet no bati. Bandara dai ka por ban bam usim yau pu ukerku ukedia ayaki bakin bam bat hakabakum kata ka por upen pek yaki kemad jongki bat kita ki arngut
Kioi penban bapleng. Uta ubayat rengkat batki baro cisngi udai penban utrai jisu. Bat hang ta ujak nok. Im yo isu ya u. Hang ta kila ya kendit bat baro angut ki ong hato kadon nu jongi kam siam la plu daga jingkmen habau kren sapang ki jing tho ki bakui gumta daga jingkmen bat daga jing plu kam sem ki yang joj nak tapat ki lecha Jerusalem ban ya thu ban pla hakikat wengut bat syaki weipat yaka kapala jia ki ong pleng ujisu uim ulami pat ujat lengkat bangi hakalenti sa Emmaus yakane ki ong ngiyoi dalaki jong ki kmat bau kedia akpu baru ai hangi ban bam ki para bangai bae jauh turai kata kadai ka ista sandi kabau turai ulami pat nang tau jaj rengkat emdai setia tampat kini ki arngut handai ujaj rengkat bat ngiru hakajing jaj enti jong kajing im jongi ngilong kumne kumbangi dai ban long nama bau jaj rengkat hakajing jaj lenti jongi kajing mi pat jong turai kapen plu ya kamen sem jong iru bangin yang joj ban lai pla ban lai yatu syaki wei pat bau turai jisu ulami pat is ngau kemen kabalang ka yang joj kabalang mauro ka yang joj ta ka jing kemen ban lai ple ya kalang kamision ban yatu syaki wei pat bau turai ulami pan day ki long keme ki ba yang joj ban le yatu ban le yalap aki senran bau jisu ulami pan day ki long keme ki ba yalap nengkong ya ka jing mi pat ka jong trai day mangi kirang bak ki day ki long keme namar katangi nyau kor ngi nyau burom ya ki long keme ki jongi Pi wei unong ruai. Unong ruai se mensem ba plu ka mensem jong u haba uperkat sapang ka jingmi pad jong turai. Wong yakin dikitin. Wong arise my Lord and arise my Lord. Grave has no longer hold on you. No more dusting. And no more suffering. Arise, arise, arise. Pi ngan bu akak ten kasi kumne. Pi patpila ban bu la si akak ten kabakam bit kabakam biang. Hadai ngangan bu kumne. Mi no go ken ra jonga mi no. Ka jing tep kam la bat su yame. Kasni kajing yap kam don bor su halor jong me. Kijing pang bat kijing chia kim la su ya me. Mi no. Hoi kajing tep kasni kajing yap kajing pang bat kijing chia kim don bor su halor jong u. Ula job par kajing job ka jong trai kadai kajing job jong iru kum ki banget la weng bala pentelun no yau mau jong ka pop bar kajing yap ubat dek merau na ka benta kajing im jongi namar kata ong upor menau ong ngau breu ubala not kop menta padu ong kajing yap hang no kajing job thiau jong pa kajing yap hang no kasni jong pa ya kajing yap langui no ha kajing job joj na jing tep ulami da kajing job ba yakin nong sun
kumunong job ulami na jing yap dom bad uim bad reu ku ban sensar junom ulami haleluya ulami ula job ngin pla bat ya thu saki wei pat bau trai jong uim bad utrai jongi ula job ublei na kabenta kapuram jong u amen. Kum kabalang ipan pau ke jing songo ke jongi ye pastor jongi Reverend T Kongji ibala ai ke tu khubor jong ke jing mi pat jong Jisu ke ke sngi ulami pat arjas na menshwa nrei ke jing seiso na ke jing mi pat ke jong u ka khta ingi hadu menta ka sandur thmai ka ai boringi ka ai ke jing job ingi ku bleshibon pastor u bleu nang kur khui phi ya ke jing shakri ke jong phi ya ka kam ke jong u ubleu nang kerkhu ya ke yeng ke sem ke jong phi baro ti hinda philami na ngani ka balang ke jongi to le te ke besuk ubleu pon poye phi shaka jing suk da ke jing suk shaka yeng ke jong phi bat shaka pastorate ke jong phi ki para banget be et ngila poye shaka ba wai jong ngani ke jing seng ke jongi bat ngin pen wai da ke jing ruai ka ba prapo en rio kendiat ngakum klet ka wei ke kam ngi penpau ke jing songu ye ki beledon benta baro hakani ke jing seng ke jongi I organist Mr. Balmiling dot nong pure but I nongelam jing ruai Mr. Biwarjri ngi penpau ke jing songu ru ye ki khon samla jaga balang ki beledon benta haka jing shim kerteng kat kum ki kendon jong ke sarkar but ki samla ki bapai ki bakmi ye ki ni kor ki bor ki dur ki dar ban yo ban pen I haka benta ka shapo but lingba ka YouTube channel jong ke balang bat kumbala penpau menemen step ni penpau ke jing songo ru ya ki khon kan thei samla jaka balang ki bada ka sim ke jing et ki la pelut menen janmet ban penitanat ke yang bane bat ban si sentie kumne ubleun kur khui phi baro lembat baro nangi ki be don benta kan ke jing seng ublei un kur khui ngi ngin nang roi ha ki jing ia ki jong u ke jing ruai ka ba prapo hendrio bar hadien ke jing ruai sashisin nga kerpari pastor jongi Reverend T Kongji bain bu jing duai lengkot alor ki baro bat bain supply ru ingi daga jingker khu pen wai ha jing te bula thia Jisu nong pen im ka sngi balai up utra jonga jot na jing te ulami daga jing job ba eki nong shun kumu nong job ulami na jing yap dom badu im bat riu khu ban sanshar jiunom ulami hallelujah ulami ke jing ruai ka ba prapo hunriu Ha ching tem ulatia Jisu ong pen im kasngi palai uam utrai jonga chona ching tem ulami Naka ching chom bayan ki nong sum Kum unong chom ulami na ching yam dong Bad u em ban rêu khôi ban sân sha chiu nom ulami hallelujah ulami Sam ching tem ki am Jisu nong pen im Sam ka ching shon cham utrai chong na Chon na ching tem ulami Da ka ching chom bayan ki nong su Kung unong chom ulami na ching yam dong
bát u êm ban rêu khối ban sân xa chiều nông u la mi hallelujah u la mi Jeng yam kam la pan pan Giêsu non pen in you mau ba khang ura u trai trong nga joy na ching tem u la mi đã cái chính trong ba ya ki nong su cùng u nong trong u la mi na ching yam dong ba u em ban rêu khối ban sân xa chiều nong u la mi hallelujah u la mi Thank you, Dwight. Hai ngu ya me ablay nagabanta ka kubor ka ba me kren na ka nagapor. Ni duai ya ka ba me nyarap ya ka ban kurkuru ya la ka jong ka balang bakan nang yo bor na ka wei ka sngi se ka wei pan bakan nang kiu sa prang ha ka jing sa kriya me bat kham tam a ka jing alap ya ka gospel ka jing pen im jong me kerku na ka benta ki wei pat ki balang baro ki badan ha ka assembly jongi batu ai ru baka jing e ba ka bana bom jukut ka jong trai u bau bleu jongi ka jing ai e ka ba dap biang ba ka ba dap ke hai ka ba dau kun ba e jong meu Jesus Christ lem ba ka jing so ka jing slok ka ba pentengen ka ba pensaj bor ka jong mensi ma kuy kana long lem lor kat lem bat ngi kum ka balang hang ni baro ka wei long rengkat bat ki bangai ki ba mani ki ba pendon buram yame ki ba don na keleng sau dong jong kan ka petai nadu menta baradu halakarta amen.